Hallelujah. Hero itrai. Oh, ngilap daga jingkemen, daga jing sungu itrai masuk sisien. Hari ke por mentang ayo banyak keren biang bat pi lang bangan ni ketien ke baim ke bakoj. Ke sisa ke jong utrai. Tering tangan ngat daga ni sengi utrai dan man keren AAP namar ba kumbangin dan kam ya ke bam. Nagabenta ke kepo nam tagamet kamen sim jongir ke dan kam ya ke bam. Tadi tak ni ketien ke jong play ke dari sisa ke badan bor. Sebuah lada fi mi da mi ni yeng kum to klam bam jing bam. Da fi le la ke trai kum to kai ke banja. La ban trai ke po fi la ban penhiar ro. Fi la ban dap ke strik ro ma. Kata ke jing sisa ke la ban kta ke met ke jong fi ke la ban penpang. Mo la da fim bam ke la ban wan ke jing pang. Tagalong kum ta kum ju ru la da ngingem bam ke ketien ke jong play. Ngila ban penhiar kata ke bagen jamin sim ke jongi. Nila ban wan ru kata ke jingpang ga bashir kai ga bala ban penyap ru ke jing ke jungi inrai ha bangi don ni ga bam ni bam step kum ta ken la bam kham slam ma kata ke sngi ru kanum kta ya ga met ke jungi ba ka de kata ka ni ke sngi ha bangi yo ni ke tien ke jong blai nga ngai ka long ga bor ngi lang I wei pi wei baro ba ka ni ke tien kan ai bor ngi baro shi sngi bala na si fi pe por miet ru na kan no ka por ngai kan ka tien kan ai bor ya pi ba fila ban em ka jing em si sha ka ba job ka jing em ka ba command ka jing em ka ba lat na ka jing pang na ka jing sitam ka ba kan jaman sim bon sin ki breu ki pang ha ka man sim ki pang ha ka jing em na mar ba kim dan ya ka tien ka jong blai rồi ha bangi dan ka tien ka jong blai am long kat ba long ja kat ba ja ni tep ba ka tien ka jong blai hi ka dei ba ai ni ya ka jing man uji su ang kren ni ki baro finyo kita kajing kemen ba kajing kemen jong fi kan long ka badap tadi ta utrai keren kat ni bat habangi syak skor ka ketien bat habangi priang kata ka ketien oh praise the lord kadi kata kan ka ketien hi kawan ra jing kemen yangi tadi ta bon sin na penang jonging ngem jubam hai ka ketien le sing shubam malum mala ngem da pelik jing mut than le ngem da pusan than ka ketien ka jong blai tadi ta ka shwan ka shulet na akum tu Renga penceluri pia kan ke sengi ke pemerintah apa vi pulih ke ketien ke jong blai pulih be jai pulut por ke ketien ke jong blai puson itu ke ketien ke jong blai ada film sung tu yai duai bat de ta kan ba utrai un ai fi ke jing shai apa vi pulih ke ketien ke jong blai jaga cakap pulut kai ke por ke jong fi man pet kai kini kitai mohoi pet ka biang ngam ong kata ba kamlong de ka ba kam kong san ke de kata ya ka ba fin pulut por haga ketien ka jong blai pada heng ta aku aban ong fi ha pulut sisa ka por ka ketien ka jong blai ka por ka jong fi kanom long len bat la sisa kata ka jing pulut por ka jong fi am kan long sha ka bor ba ka jing kerku ya fi iwei pai iwei bangange ene ka por try men kerku ya fi ha chat score ka ketien ka jong blai bat ngadon ru ene ka ketien ka jong blai ka ne ka por ban I mean sim ya fi ani ka ban pin kendit yangi ya ka bangin yet bangin pusan bahaya la dia bakata kalong naga ketien ke jong blai na ar koren ke nong ka bakhat lai ke dekat ke basan ka ba ong kum ni ya la di tu prang fi hatu fi thu ya la di bau Jesus Christ udan hapi lem da kom ta filong balakan tat na ta kali kata kastenat ban puli ni ke ketien batong ni pusan kendiat ya ke ni ke ketien ha ke ni ke por ka pemerintah balai baka ketien ke jong blai ke ong ya la di tu yet fi la fi don em ha ke jingat kumno ka jingat kawan ta ka bayo snow bat da ka bayo snow ya ka ketien ka jong blai mdai bo shyo snow klemrung dan ki bayo snow na ka kamon kami no sa kadiang ngam kran ni kata ndai da ka fyo snow bat haba ka rung ha ka men sim ka jong pi ndai ta fyo snow ba ketien jong blai ka rung bat haba ka rung kawan ra ya ka jingat kan ndai ta ketien jong blai ka jingat kawan da ka bayo snow bat da ka bayo snow ya ka ketien ka jong blai tadi tangan nget apa fi skor bai ka ketien ka jong blai pio snow ya ki jingkolar ka jong blai pio snow ya ka jingsisa ka ketien ka jong blai tadi ta fi mat ya ka ketien am ani ka jinget kawan sisa tadi ta apa fi kerdo fi kan ma ka ketien ka jong blai na Filipil nong basaw dekat ka bakat kandai ba ka ketien ka jong blai ka ong mo blai jong out pendap no iga jingker do jong pi kat kum ke jingkan rispa ke jong u haga buram ha kris ta ke kata bangi puli ke ketien ke jong blai I mean sim ingi bangi tip mo blai wangi ngi shakri de blai pa ho on pendap iga jingker do jongi
Tin ke jong blai ka pen kan mau ni naga sam lai pu sao kan khot ka bishi po ong ki sing sam la ki kerdu bagi syak tangan kan rei kita ki bawat yu trai kinum kerdu ya ke ki baba bagi tin ke jong blai ka tu ka khot ka ba khandai ang tur ko bagi ta ki bishak ting yu trai kinum kerdu ke bagi de ka tanga kwa ban ong fi kan ke sngi haba fidon ni ka tin ke jong blai haba fidon shisha ya kata ka jing yu snow ya ka tin ke jong blai ai fi ka jingat bading ta kata ka jingat oh kadai kata kan ka ba fiscal tu baka ka ba tribe kren ka ba tribe la kular ka long bait kum taken kasi don na pedeng jong fi kan ka por fi don na pedeng jing shap ting fi pet yagi mo ha kan ka perthai fi pet yagi ta ki jing don jing em na fi pet ta ka jing long jing em ha ka yeng ka sem teng teng fim i thu i thao fi pet yagi khon fi pet ya ka ta ka mo ka jing long jing man ha ka yeng ka sem te kawan ka jing shap ting na mar kam i biang kam i bet shisha yagi baro kawan ka jing shap ting kasi mo pi lap ini dau ibarat nang ne nang tai fi i shisha ka ta ki dak kishin le se ulok chong pi i kumba ule jingai na pi le se ule kumba man shu ya pi kawan ki ship ting ne ni ki kon ki jong pi i kumba kim ngap shu ya pi ne fi don hakaram ka sha ki breu ki wan man berten bersit ya pi don hap deng ki ta ki jing jong ka jing em ma kawan ka jing ship ting de bagi pulih ka tien ka jong blai ni kin ma bo jisu ong ni ka tien ma la yones kal nong ka khat sa ko khat ka ban kong ong ne ong wat ki slai na ka don wat chong fi wat kikus lai tadi ta habang itip ya kata khatin kawan ka jingat tangi ya ka ba nila yit mo dan em ka jingat ba kata ka jingat kalong ba nginget em bu try radap ong ya kata wat kikus lai na ka danu ka jong itu nget fiau blade tu nget hanga ru vinda pulir ko ka dekat no yonis lom ba sa ko dekat ka ba arpu nyo ka ong ya kata ka kentien kong ka jing suk ka jonga nga ai pi ka jing suk ka jonga nga e no afi kum ba ka putai ai nga ai mangai fi wat kikus lai na ka danu ka jong fi lem ni wajib ti tadi tangi kan mau kita kejat dekat mau ki balong simple te ki ba ni kan mau tadi tangi dan ya tak jingat bat abang ipulir mo na Matias long khat way dekat arupra jisu ong tuan hanga fi barok ki ba that ki kia ka jingket dengan penjam ya fi tadi ta abang ikan mau ni ki dekat kawan sya kata ka jingat jisu em udai wa i jangi tingi kan ma ka tien ka jong blai te ya ka ba kan ma biang fi ya ka ka sngi wai wala am pinya klat fi na ka jingi ka jong Chris i play ka ta na ka rom ka nong ba pra ka de khot ka ba lai pu san ka kren ka ta wai wala am pinya klat ngi na ka jingi ka jong Chris tadi ta ngi sung thu abang i tip ya ka tien pleng la dawan jingele jingdok jingkerdo jing shapting ta kawan ka jing susi ku slai kita baro kenom la ban pinya klat ngi na ka jingi ka jong Chris ada yang tahu itu yit pa tapi don em ya ke cingat bat ka baarang tu ke ong jadi tu perang pi tu perang te kamu pinyai pin kan mau ya di bat fin penon kamru ini ke ketien pin kan mau tu Chris udan em hapo jong pi tadeng tang kin mau ke ketien bat abang ilak perang si sang penon kam ini ke ketien ka bamut ingi tep ba Chris udan hapo jongi ka bang idon ke ketien ni dan yo Chris jisu udah uktin jong blai pada mangi dan yang kan ka ketien ni dan yo Chris kan tadi ta ni perang ya ladi da ka bangi penon kam yang kan ka ketien ong yes lord ma ong try ma ong kalong ta yes lord nga nget shisha ko try ho kan long mit kum ta tadi ta la perang yang ikan ni kendo ri ki jingele ka jim ka jungi dai tang bangi shi kendo andrai kata ka pen perang ingi bangin nget babangin yo i ya ka burom ge jong trai bat nginget abau Chris udah napo jongi wei ta bala bani le persai ni mo khatin ge jong blai rom pra life way ka kreni ta la dangi don hakaliang ge jong Chris wei ta bala bani le yang ite ta ge ta habangi don ho Chris Yones mo ka city beneng kong Yones no sa ka krenang to ba ta ba po jongi Jesus Christ ba po jongi mun sim ba ko ba po jongi ulong ba kam kraw ba ni ta ba ka perthei tadeng ta la da ni don ni ta ba kraw tam ha ka da mun sim ke jongi u ta ba kraw tam ha ka download ke jongi ha u ta ba na ka perthei ki jing le ke bangi ke belong external da kita ki wishabar kan le yu ta ha bangi don you try tadeng ta ngim don kaman ku slide tadeng ta ki wan ke jing man perang ni ke jongi bangin tip bau Chris udan hendrai ladang snow arta tien na tip utrai udan tip utrai tip yo snow yo ina ani kapabel ka hang to ka ang nilong ki balakan taj no ani
ngilong ki balakan taj no tadi hing ta pleng habangi shashkor ka ktien ka jong blai ai bakan rung kan wan ka jinget bakata ka jinget ladangi wan ladaka wan ki jinge ladawan ki jingele kataken ka prang yangi bangin nget shisaba ukris udan hapo jongi bat kom tak ngilong ki bala pediang pangini i ka borom ke jong trai ka jing job ka bo trai ai ngi ya ka jing ke jongi bat si sin bo trai udan pun penan borom be ka jing ke jong pi Paka babel ke kren ni kata na Philippines saw san haduk kan kat ka ba nyau ka ong kata to kemen piau terakhir la ka sngi tinga ong pat te kemen ai ba ka jinge sha ajong pi kan pau ki bre baro kai kata ka jinge sha ha ba ka dong ki jinge le ap long ki ba yai sha namar ukris ula jan mo namau trai ula jan ba le i kita ki kamba ha ka jinge ka jungi ban pendap ya kita ki tieni ka bol akular ha ka jinge jungi ba ka khat ban re ong to ku slai ki e ru na ha ki e baro ha ki jing dua ki jing kan pa lamba ka jing aingo tongin pentip ya ka jing pan ka jongi shau play te kata ka jing sup ka jong trai ka ba palat ya ka jing sempang baro kan ri jai ya ka download jongi bat ya ka jing bot ka jongi ha u Chris Jisu anis ngobang kaktin ke jong play wak slai ke paro tadi tangi tip mau try bang idon kaktin ke jong idon ke jing kemen ko mengal ong epi ba ujisu ong kren kini ke paro ba ke jing kemen kan long badap sisa kan long dap sisa apa ka download ke jong fi oh ba kata ke jing dap kan long sisa ka baslai ka ba kerhai ke jing dap jong ke jing kemen kan ha ka download jong fi pangangai try ker ku fi la mai ni ke kubor kan ni ke por ka mamenta ngai un ai bor fi un pen slek fi un pen dap fi da men sim ba ko hallelujah Lain ta yala dito to yet fi la fi don ama ke jingat bara bawan ki jing kata ka di ke perang yala di ke bau bleu sha bi wan perang bau pintip bau kris don po jong pi bat kom ta pi mdai su kita ki bala sha kan taj le fi long kita ke ki nong job ki jong tra nga kwa ban dwai ha ka ni ke por na ka ban ta jong fi kan to ni dwai ha ka ni ke por ka ban ta Hallelujah, trying to por nga i mego pang yo ben kren ka ktien ke jong mega ktien ke ba im ktien ke ban bor ktien ke bam jukala ktien ke ba shisha ai bor gi kon gi jong me try ba ya lam ba gi jing le ha ga jing em ba gi jaw mat ba gi so si a try ha ba gi do jing kerman ba gi shap tieng try kata hi ka dei ka ba mema ai lat e ki ko try bikin perang ye la di ba kin tip lau Chris udan hapo jong ki la ktien ka dan kam dan hapo jong ki ba ngai ngai ka sngi ha ba ka jing ka wan ka jim ju fi bleu ai lat fi ban perang ye di ba fin ngai ba Chris udan hapo jong pi ba pi dei shaki nong job ba lang ba ka jing job pi yo penon burom Yau Jesus Christ ngadwai nga kerkui pi kene ke sngi ke bamenta pinong bikinong job na ni siya kamat pinang laman siya Krisyo you try pin eat siya you try tat uruk sngi ke jiwan ke jung ngadwai nga kerkui pi baro akhirten ke jung Jesus amen bat amen try kerkui pi ngin say kendo wah try kerkui simuan iro ito